ha ka jingele ka ya ka football ni I ka kam thep kul ka dei ka wei na ki kam ka bajwat bat ka ba e pha han rei la ka taru ha ka history jong ka world cup ki don shibun kiri ki ba sha thep hadu shiteng dorjon shanengru bat ki don ru ki ba sha thep hadu shipeu kulru ha ka ne ka por tungin yo ban ya pej banga ya ka ne ka benta kublai shibun parlok bapila pej ki video ha ka ne ka channel kana bawan ha ka kardan ka ba shipeu ka dei ka Spain Persia ya ka Costa Rica ya ka ne ka chinyele kai layele kai house nem arhajar arpuar ha ka ne ka chinyele kai ka Spain kala thep ya ka Costa Rica hadu nyeu lanan ha ka kardan ka ba khandai ka dei ka Portugal Persia ya ka North Korea ya ka ne ka chinyele kai ki yele ha ka World Cup ka balong hau arhajar shipeu ha ka ne ka chinyele kai ka Portugal kala thep ya ka North Korea hadu nyeu lanan ha ka kardan ka ba pra ka dei ka chinyele kai ka ba yele ha ka snem shijar khandai spa nyeu phusau ha ka ne ka chinyele kai ka Poland kala thep ya ka Haiti hadu nyeu lanan ha ka kardan ka ba nyeu ka dei ka Uruguay Persia ya ka Scotland ya ka ne ka chinyele kai ki yele ha ka snem shijar khandai spa san phusau ha ka ne ka chinyele kai ka Uruguay kala thep ya ka Scotland hadu nyeu lanan ha ka kardan ka ba riu ka dei ka jingele kai ka ba ki yele house nem arhajar ar ha ka ne ka jingele kai ka long hapreng ka Germany Persia ya ka Saudi Arabia ha ka ne ka jingele kai ka Germany kala thep ya ka Saudi Arabia hadu pralanot ha ka kardan ka basan ka dei ka Uruguay Persia ya ka Bolivia ya ka ne ka chinyele kai layele hak snem shijar khandai spa sanpeu ka dei ka snem ba ka Uruguay ka ra ya ka World Cup ha ka ne ka chinyele kai ka Uruguay kala thep ya ka Bolivia hadu pralanot ha ka kardan ka basau ka dei ka chinyele kai ha pedeng ka Sweden Persia ya ka Cuba ya ka ne ka chinyele kai ki yele hak snem shijar khandai spa lai peu pra bat ha ka ne ka chinyele kai ka Sweden kala thep ya ka Cuba hadu pralanot ha ka kardan ka balai ka dei ka Yugoslavia Persia ya ka Zaire ya ka ne ka chinyele kai ki yele ha ka snem shijar khandai spa nyeu pusau bat ha ka ne ka chinyele kai ka Yugoslavia kala thep ya ka Zaire hadu khandai lanot ha ka kardan ka baar ka dei ka Hungary Persia ya ka South Korea ya ka ne ka chinyele kai ki yele ha ka snem shijar khandai spa san pusau bat ha ka ne ka chinyele kai ka Hungary kala thep ya ka South Korea hadu khandai lanot ha ka kardan ka banengkong bat ka babuntam ka dei ka chinyele kai ha pedeng ka Hungary Persia ya ka Salvador ka bagiyale ha ka snem shijar khandai spa prapuar bat ha ka ne ka chinyele kai ka Hungary kala thep ya ka Salvador hadu shipeu lawei hoi ki don shibun ki kul ki bala thep nyeu pra bat khandai han rai ki badang yabam markeliang ya kata ngi khlem wanra laino kane ka bala poi hadu shipeu lawei bat kumjuru ya kane ka chinyele kai ka ba poi hadu khatwei gul kadei ka chinyele kai ka ba hadu mentaru ampadon bala ban penkheng bat kane ka jing thep ka ba poi hadu shipeu gul ki yele ha ka khasan teri gujun ha ka snem shijar khandai spa prapoan ha ka por bagi pelong ye ka ha po jong kari Spain bat dei ha kane ka chinyele kai layo ya ka hatrik bat kata kawan naulas lokis ubadei unong yele kai jong ka Hungary ha ka ne ka por ngin yo pania phai ban nga ye ki katu ka ne ki record ka baneng kong ha ka World Cup ka balong ha ka snem shijar khandai spa san pusau ka Hungary kala thep ar pheu nyau kul tang na ki santali ki jingele kai bat ye ka ne ka jingele kai ba ka Germany ka thep ya ka Saudi Arabia hadu pralanot ha ka snem arhajar ar
la khen bakadei kawei na ke jing thep ka ba bun kul tam ha ka World Cup ha ka century ka ba arphuwei ka ba ar ka jing thep jongga Spain Persia ya Costa Rica ha ka snam arhajar ar ka balong nyau lanot ka dei kawei na ki ba bun kul tam ha ka history jongga Spain ha ka jing le kai ha ka World Cup ka balai ya ka jing sha thep jongga Brazil ka balong hadu nyau lawe ha ka Germany ha ka snam arjar khatsau la tip kum kawei na ka jing sha thep la ne ka jing sha rem ka ba pen kendit tam ya ka perthei baro kawei bat ya ka jing le kai ka ba bun tam ki total kul kata kawei ka liang Persia ya kawei ka liang ha ka snam sijar khandai spa san pusau ka jing le kai ka long ha pedeng ka Austria Persia ya ka Switzerland ha ka ne ka por ka Austria ka la thep ya ka Switzerland hadu nyau lasan bat lada Kenya ka total kul kan poi hadu khan artli bat kane ka dei ka wei na ki record ki ba he ba ha ka history jong ka World Cup ladangi Kenya ka ta ka jing sha thep kumbang ong manne ka dei ka jing sha thep jong ka Salvador Persia ya ka Hungary ka balong hadu shipeu gul lawei ka balong hak snem sijar khandai spa prapoar la Kenya ka ne kum ka jing sha thep la ne ka jing sha rem ka babun kul tam ha ka World Cup parlok la da pisngau tunat kum ni kini ki jaj video sngau bha ban comment ba subscribe ya ka ne ka channel